Dan ketuk ini kijing sa ko ka Bible hi kebala hikai ngi pang be ba ka Bible kalau kebala dap biang pura nam ta banyarap iki. Hoi ko mo mene. Dan bun magi benta jo ka GM ka ba ka Bible ka sabjar ka ma jubab. Ka tung ba jenon kam jonga simet simet. Ini. Hani ki dan sibun pa ki ki bahadangi pa ka Bible. Ni ti kana be nginyo kai. Nginyo ka jingar. Te bening tong. Kalau ka biang pura nam ta bengin itu ya kalenti jong ai. Jong ka jing penit. Ban itu ya kalenti jong ka jing penit. Kasang ba sispa kat kendai kat ba atusan kau ni. Ka mensim jonga ka sakut ha ka dau kecil. Tu penim yang kat bakum ka ketin ke jong. Ni non right sa. Udah na pedeng ka jing e jong ka jing im ka jing u. Udah na pedeng kata ka jing kata ka jing yak lenti ka ba unsa ngam jirsi jirsi shiru ka jing yap. Ukwa ia ka jing penim. Ini ka jing penim kalau dalam art lima ka dai ka jing penim ka banyo bong salvation we padong ka revival. Ngiru ka jing lenti ka stan bosin ni barabor ka beja. Ngikum ha ngikum hiar ngikum sakut no cepo nang nungin yo bor bang sa isin nang nungin yo bang kata kajing pun tmai kata kajing chat bo ni nong tho wong no dei da kajing tuai dei da kajing sa jingit dei da kajing yalap junur junur dei da kajing dei kabawan na kaktiin kajong kabawan na kaktiin kajong hang ni upun ibe kata kajing shania kabat teli teli ba debit tang kaktiin kajong blai balat pun im ninga lada kaktiin kajong blai kam don lada ngamyo ban puli ka lada ngamyo bangan puson ya ka mi lepas ni ngan saya atau pipi shu kidon yang kum kata ba kani de kajing ketu pipi pindon ya kum kani kamusi ba pin buram pin bas kemi ka ba hadu ba nom ba kajing em jonga ka shong ka ka ting jo lang kajing ano kajing jo blai ngan saya shu ada Yohanes Ukran aga gospel kajing na kalong ba arfuar dekat ba lai pol huai kani ka de kajing tho om no te bun ru kiwi kiwi kidak ba jisu lale hakmat ke sunan ju ni ke ba omshin ma tho ha ki kitab Henry la tho ya kini ki ai ru ba pinyo ngen ba jisu long tau Chris bat ba haba danget pinyo ya ka jim pi puli tang si gospel tang awi ka kitab ro kala biang nam ta ka jin kam jim ju pi minot ban puson ni ka dari balong len mo pi yo tang si dekat ro kala biang bhala pi puson pi puli pi ngai ya ka ne buat bangi yo snow ki testimony na ki bri ki bang no kat bang adang ya lenti ya snow ya kata ka dekat Bible kalak kau rak jing kelai ka jing im juga ngapuli ka Bible si dekat kau rak jing kelai ka jing im juga si dekat kadan halu kata kadan kabo kadau pos ono ngam leranya ka gospel malai kadan kabor kabor bala ban pen im kabala ban pen tmai bor ya ka jing im ka batulat ka baterkong ka baduna ka bapang ka bakro ka jong kadan ni kabor ladangi ngidon ni ya ta ka jing shania bagata ka jing hon hit jurut haka pede hang ta ke ngi sala banyu i ke ya ka borba ke jongka ka Bible ko lang mabiang pa nam kala biang pura nam ta baniu na bata bangin itu ya ke ya ka babha bani bas bangin tip kanu ka pop kanu ka ba bam de ke bam de ke pop na ka bata jangi ki badon ya ka jing tho kalong ka basuk ba ba hang ni i ni ui nong tho sa mi na ka ni ka nong ba sispa khandai ong no ong ba na ka de khot ka ba khandai phnyu tar ter ong ba ka nong i ya ka an ka jong mi kalong ka jing perkhat janga baro sisni ki hukum jimi ki pelong kam start yang banyak kinong syun ki jonga naba ki adon bat nga halakasi kakam kraw ka jing syampang jonga banyak ka jong kinong hikai jonga baro naba ka jing pla ka jimi kilong ka jing perkhat jonga ngakam syampang mga banyak ki teman naba ngala sumar ki hukum ki jomi laistin ngakam start ya kinong syun ngakam syampang banyak kinong hikai ngakam syampang banyak banyak teman gibal haswa gibal hamashwa badi joy marbliu ma barabor yu omnon mga it pelat ka ketin ka jum ngashanya pelat ka ketin jimi na mga sutu ba ka ketin jimi kalong ka bala biang pura na ka bataban yo ya kata ka jing start pang ka ka ba ka ka basni takadaw dari New York wiki wiki way nakam tam mga mabalay kani ka jing pla ju ma barabor yu bas kembe ka ketin jum hauong ditang kani ka bala biang
nam ta chong te ki we em ngam dan kam shu ka tien ka jong kadao som no song te nam pa kadao ngala khang no ya laki kejat na kalenti bos niu baro kenang bangan sumar ka king jumi kat no kilong ki batiang ki tien jumi ya ka sintur jonga kham tiang ken banyak ngap ha ka sintur jonga da ki hukum jumi nga yo ka champang namar kata na isi ya kalenti kabalang ngalakang nga gigijat na kalinti ko sniw balay marbangadan kata ka champang andan kata ka jingit nga syania ka kiting jumi kada wong no wong ba nga isiru ikay ya kalinti kabalang balay ki kristan ki sajid ban lepop namar baki khasutu hi ba haki ka khamyo jimentoy da lepop ki khamyo nong da liu da lepop tambah kay baja tingi phai pa kat kum gani kata ka jingle ka ji ka pni ke ya ka jing ibe ba ki khamjit ya ki bam to ya ki bam ai jingarap ya ka ji imu jingi ban ya kita ki bakam ba ka pni ba ke ki kilong ki bakam bi kanir de ka we bangi hapan sempang ma ka jolong cingji lada mangigum ki banget yi ngela khun hi jurut haba ka ki bangi don ka bible ka long ka biang na ka beta bakan yalam ya ka jiim jonga hakalin ti ka hok ngin don ya ka ni ka jinglong nya ban penmi ni ka jinglong kum bolong ni norway ya baka bible ko ong kum ni ngan ngej bet ngan basket ko ong mod le manum de ko ong kile la biang ngam ko asyu ban ni asno haba ka bible kalau ong ya ka tangan liu ngan khangla ila di ngan pen bet ila di ngan ngan liu ngan pen sitom ila di bangan liu bangan pun mejur kat baka baka bible kong lara ka pendu nong nga ka pesosi nga ka pentut inu ro ni kai ya ka kecing jumi ya ka tangan bas kena mablay madikat maka ka ba ajing start nga bangala ban liu bangan nya ta kalenti cuk hok pa jong ajing sisa na de on ka bible kalong bala biang na ka banta ban itu kai ya ka mon ka bak frau jumi kani de ka we ka babon ki pramngi ki jura cike ba kai ka mon ka jublay ka jim ka jonga ne ka bible ngi puli blay la kran shai ba kwa yu ya ka jim ka jonga ba jupi kai ka mon ka jublay nam ta ka jonglong ka jim ka jonga ba jupi bening kong ka mon ka jublay ka bengi de min le Deuteronomy riusan mo tu min i eu try bo blay jimi dala ka dono baro dala ka mensim baro dala ka bor kata ka mon ka jublay ka ba shy clear and simple blay kwa yu na ka jim jonga i eu blay mengipan ngi kwa bo blay tip bang kwa ban tip ya ka mon ka jublay yanu ngan i yanu ngan jiet kumi ba i jonga ni kwa ban tip hai kata jika bengin kam liu bengin play jimut ka ba blay shy tadi ni kau tinam ti lai bat sa umno ba kini kalau nggak bah bat ba pedang hun nak mat ublay unong penim jonga uba mon baki beri baro kenyola im makin poi cak cak jingtip ya ka cica bun baki beri ken tho oh ba ublay jong ke bible tu de ublay ba bom dan jingit de ublay uba khor de ublay uba edonot ma blay namar ba open ram ni ki beri cak cadu jang kene pa ka bible keren syai ublay pa ba baro ki beri ken lek cak uba bakin kelabumut Let's say don pedang jumpi ni ro gibam pat don jirai buat jisu. La ka im jumpi kalong nak ba stiu kono la kalong nak ba jabo kono ka jinga kono no blair kitna. Blair don kamon. Umon hadu mentara. Umon udah kuat dik ban penim jumpi. Kata de ka kamon ka jumpi. Kuat ya ka wairu kaman sim kan yu. Kan mat ya ka jimpan rem. Kamon ka basyai ba hande ki brio pakai. Kim sohon ni kata. La keren syai ka Bible. Musuhun. Katanya kamon ka jumpi kalong ka basyai ka darba. Ni kong Tesla kalong besar ko balay ni. Oh mar kani kalong kamon ublay. Kajing pun kuat ya pike. Ublay kuat pun kuat ya kajing im jonga pa pi. Kene. Haduk mentah do musya. Nadu ba ublay la khot pi ya kajing pun im. Ublay kuat pun kuat ya kajing im pi. Kuat pun kela ya kajing im jong pi. Khamha banyak ka bamen. Kham klan yusu banyak ka bamen. Kham pernah yusu banyak ka bamenin. Banyak ka bamenin. Bat khamha yusu boleh. Hak bala syai kata ka de ka ba ublay kuat. Blay kuat ban pun kuat ni. Hak Bible akan syai pas pangkamon macam blay.
Gumjuru ningkong Petrus kalau nang baar ke bakhatsan om ni. Kan syu panggamon nga jong blay ka ba syai ba nam ta jingi bing ram sutu kai sakay ka way. Nama kum taken kalau gamon nga jong blay. Ba da ka ba yayle ba ba pin snap jarno ya kata kajing bomtip jong kibriu kibabi. Pin snap jar kibriu dak da kajing le ba ba. Ah di kamon nga jong blay. Man lakas ni ko akali blay ko benle yu. Ini ka dekot ka rekam nam kaji im jong. Ban penyap nya kibriu dak da kajing le ba ba. Om dak da kajing le bes bengipet apa ka Bible dan bun cucu ini di bangatang sulis kenya ka sa di puli le di basyai bai stup ba kai ka mon ka jublai waktu kai ka mon jublai wat kelim kai ka mon ka jublai wat kan snil kai ka mon ka jublai wat sakilam le wat lerni wat le jaitu kita gede gi besuk ba bagi pa ban tips pang kamon jublai di kristan ki ba shirhem bat ki ba IT si syade ne kisim kia ba ya gini kinyokor gini dah kilong ba simple mga nakanaw kilong kilong ibadan kam kilong efektif ba